Play P, UAP, Parlok, Ngap, Yakanik Amen Faithful and True Channel. Haganik Sngi, Ngin Pule Biang, Ya Kakot, Kalam Prang, Ya Kajing Imbaru Blay, Lato da Francis the Sales Bukui, but Haganik Sngi, Nakalanong, Kabakat Nyo, Ngin Ya Pule, Bagabade Kajing Puson, Kabakandai. Kajing Jit, Tibreu, Ya Kabeneng. Tu Francis de Sales berkut yalamengi pan krek ya kena kejing puson. Wong bu yalade ha kejing don jong ublay. Penrit yalade ha khamat jong u da kabakar pat ya u ban pensyai ya pi. Tu kejing puson. Hashumudur bapidon hakari bayar tang marway bat u angel nong yada jong pi kum u samla Tobias u balalet syarakes ya kabang syam ha kitab Tobit nong kepesan u penlong ya pi ban yo i ya kabeneng ke bapli sajerong lempat kijing sngobha kumbalapan pau ha kijing puson syapang kabeneng hakaba ngiladable nang ta u penlong ya pi ban yo i ya kadujok kabaple syapo lem bat kijing pen sistem baro balak kedau ha kijing puson syapang kadujok kadba pidang mudur ya lade hakane kijing long bat kadba dang dem khosiu hakmat jong u angel nong yata tos ngau thu bahaka jing sisa pidan hapdeng kabedeng bat kadujok kane lane katai kaple pan priang yapi katkum kajing jiet bapimon tos ngau thu baka jing jiet balamon yakane ne katai hakane kapertei kan sane sijunom hakawei pat kapertei wadlakane ne katai kaple ban pediang yapi katkum kajing jit bapimon henrei ublei ubakloi ban ayapi ya kata katkum kahok jong u lane ya kiwei pat da kajing snei jong u utrang teng e bapin jit ya kabeneng u angel nong ya dai jong pi u kwa ya pi ban le yakane da kabor jong u baro da kabatrwa ya pi na kabantau blei ki hajar teli ki jingai ei bat ki hajar teli ki jing rap ban ken pham ya pi ha ga jing kiu shi jrong u Jesu Christ u pet ya pi da ka jing e na ki kenjang jong kabeneng bat u wer sngo bha ya pi ale ko ba e sya ka jing ja thaj bom chukut hakik sangti jong ka jing bha jonga hakai jing kerhai jong ka jing e jonga ngalapan kre na kapan ta jong pi ki jing kemen bom kut shu hapet te ki khmat jong kamen sim jong pi baka mei beneng ka khot sngo bha ya pi da ka jing e jong ka keme to shlur ko khun jonga wat nyau ben ya kijing trang jong khun jonga lemne ya kijing kuslai ba krau jonga na kabanta jong pi namar lembat u nga trang na kabanta kijing pen imbom jukut jong pi hape ya kiriu khoi ki bakar pat jur ya me bat da kimilian ngut kiriu ngei ki bakar pat jai jai ya pi kipa trang tang ban yo i hakawei kesngi pakado not jong pi kaya sno bat ka jongki ban yaro ya ublei si junom kipenti kena ya pi ba kelenti sabeneng kamlong kebajen jar kumpa ka pertei ka perkhat kumta tolong ubai slur ko parlok pa e jongi mano uba peitu bha ya kelenti jong ka jingru blei dakaba ngilawan hangne unyo i ba ngilayo i man kenjo yakini kijing kemen da kijing kemen bom la thau ki ba kham sngau tenat
ban ya kitu ki jong ka perthei ka jing jit ko du jok nga isi ya pamenta bat barabor nga isi ya ki jing penjen jar bat ki jing pen sitam jong pa nga isi ya ki jing jenjar bat ki jing bom suk si junam bat kham tame ya ki jing kren beng bat ki jing tim ki ba phaklei kham sange persya ya ublei jonga ko beneng kat no ka jing itenan ka burom bom jukut ka jing suk bom jukut nga pen pai ya ka donut jonga bat ya ka men sim jonga syapa nga jit si junom bat klem kelasyu bandon ya ka yeng bat ka jaka syong hapo ki yeng ba khuit bat ba itenat jong pa bat hapo ki tabernakel ba khuit jong pa bala jutrang ko blei jonga nga ya ro ya ka jing snei jong me bat nga priang ya ka jing terwa ka ba pen sngo bha ya me bangan pen long ya kane ko jisu unong pen im jonga nga priang ya ka jing i bom jukut jong me nga priang ya ka jing pen yo ya ka jaka na ka bantai jonga bat ka jaka sa hakane ka Jerusalem bakamen om dadai na ka banta ka no ka da light no ban i bat ban ya ro ya me si junom to priang ye ki jing e ki ba ka mei beneng bat ki reu khoi ki terwa hapi to kular ya ki ba phen penlong ya ka lenti syaki to kener ya ka kti jong phi syau angel no ya da khnang ba undup ya lam ya phi syata tolong ubas kem jengmut hapa penlong ya kane ka jing jit kane sepang ka jing jit ya ka beneng kane ke ba ka jing puson jong ka jing jit batibri ya ka beneng to kan ya lam ya phi ban poi sya beneng ka jaka ka ba kemen ka jaka ba dap tang de jing ya ro ka jaka ba dap tang de jing suk kumbala ya lam puson to Francis de Sales bakoi to try on yarap ingi to kerpat berbor ya ka Maria ban yarap bat ya ki angel ru ban petin lenti ban poi syakane ke jaka jong ka jingsuk bom jukut ka jingkemen bom jukut to try on yarap ingi iwei pe iwei amen